ki jaka phla ki ba phla bha bat ki ba pher ki ba lalap dan ne pa perthai jongi ki starwat benia hadu mentamene ki la klumar dhem ki la king ka bayang namar ke mla sum batai na ki eki daw kini ki jaka ba phla ki long kumne bat kane kadai ka wei na kita ki jaka ki ba phla ki ba ki starwat benia ki lalap bat ki kemla ban batai halor ka jingsha halor kane ka wei ka jaka ka ba phla ya kane ka jaka latip kerteng kum katakan lake helia lene ka nan helia ka badan hapo kategori Australia bat ya kane ka nan lalap haki lain west jangkari Australia bat kane ka nan kadan ya ka ka ba ping bat ka ba i phla ba ha ka ba kategori jingping jangka ka nado basdang hado menta katika jingping jo katika kamjashu bat katika kaping sa silenter hapo kategori Australia nakaliang jak dinang sang senang jo kategori Australia ro kilabatai bakane kanan ada kispas nem talalang kumtei bat katika rong jo katika nan kamjashu bar anda kistarot nia kilapoi ha katika jaka kistarot nia le eksperimen dak bagi siam yang ketika bat milai lang bat kiwi kenja kita kiwi kenja bagi kelarong pinglang hadin bala milai berketika bat istarat dia kilele susu dak bagi ra yang ketika bat ra kiwi jaka ke bajengai nak ketika jaka ban kilali the yang ketika sa kita kiwi jaka ro kita kiwi jaka ro kane ka jingping joko kamja bat kane sa kumbalong kumbalalap hakane kejaka bar hakabak haddo kistarot benia kilapan kut sundan ya kajing le research jongki lene kajing wat benia bat kilarai dak baki ong baki dan ki knyang ki ba pher ki ba dan hakatika nan bat kini knyang anda kila daisngi ki penmi ye kenja rongping nak amet jongki bat sa penlong yang tiga bakan ping sa silenter bat kane ka diga jing ong ni kistarot benia anda ya ka ba shisha am sim latip hadu menta mener